Uba Arden mela besayo moy Presiden ke Voice of the People Party baru MLA ke Nongïalam constituency ulaong bakajingwan ke VPP kala sei Madan ya ke Jingbieit ki bakam Nongïalam hakini ki khendiat sngi bomenta bat ke ni ke jingkran jong u kala long habakran sikipat ba shwaban penwa ya ke jingya ki shong kala mongor ke basisngi haka khatlai teri unai lur araja arpusa Madan malki bandawa nak sarkar banjubab halo ke jingki udor ki marba mardi khampalat ban hakiwe ki jilla ka tha north east ketika pang jing kentu jong ba Arden kala long nak jingmi ki jing pen phai nya na ki Nongïalam sengsan hima beper halor ke kentin expired lani kabala kutpor kum ki dawai kabaula pendon kamban penyasrim ya ki MDC Hakasi Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council namar ka samai tre kam jongki kala deban kot hau banai leber araja arpsau henry la penjalan sasisnam namar ka jingdon ka jingpen kenria penbet renti ya ki Shnong na ki wei ki MDC constituency syaki wei pat uba Arden ulaong bau klam ong bakilayap henry de ki pelakut por bat kane ke jingkran jongki kapen I bakim kot bor bat om tip Shano kan poi hakum kine ki Nongïalam Voice of the People Party kalalaru ban sei Madan ya ke Jingbieit jong kita ki bakam melidi kum ki Nongïalam hagini ki ski ki bomta upai pa uli hidup ya ke Jingbieit ke jongki ke jingbam kot bor ki kam melidi begini ki Nongïalam nrikim snutu ya ka mat wa ya ke jingmut jong ke jiekren ngan suai nuksai bakadu ibangi I kini ki kendiat sni haba mangi ki Nongïalam jong Voice of the People Party ni penyesrim mau ko ba haktin pareng metaphorical mau ko dan kata metaphorical ka bangim keren direct ya ke jimut nri keren chinai na ke jimut ka ba tho sya kata ka jimut ka bangi ni kwa ka bangi ni penyesrim ya kita ki MDC khamdam ya EC hang tai po district council hapo GHDC bar po GHDC baki srim kum kita ki tawai bet ki mar ki kutpol expiry ke jingken top pi ini di sini oh keren nak palat pi no priu hi bon ong bangilahap hang Nongïalam bangilahap ka peni ya ka jimbab god bor ka jongki pan snutu ya ka pang ka bang ye keren kilai keren kurma bat ki sedang ban batai ya kata ka jimut jong kata ka expiry ni peni serim bakal kut bor ka bot ka por jong discouncil ka kut Nalai si pencerahan cubor, ikan orang begitu MDC yang baik baru kilahap. Nai makipan ban kiong mahai orang kilahap. Delana kum gini kisensya rekari kajuni, Shano Ïalam, yo patpa. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam mengibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya